so ban pau ya ka jing so ka krau ka jang ya ki nongalam jong ka Meghalaya Editors and Publishers Association mo ki ba la kloi bangin yo bangin kendo bani kren hadin ka jingmi le se ka bangin la banong ki khobor ki bami hadin ka jingkren ka junga hakawi ne ki jingla pai ba apo penuslah habedi bat ka jingkren ka junga ya kita ki khobor ka ba le se nagala pathai khobor nagaleng jo Shalom Press Club ki lapan pawi ki jing sosi bat le se ki bala bu ya ka jingdawa bangade ban panma naki te ngelayo bani kren yo pan penshan ya ke ka ba mi kum ka party ni dan bat bali ni kren kum to ha ka to ka jingalam tingala banong ba ka jingi kudu ka jinga bat ki nongalam jong ka mepa kalong sha ka ba smutna ka ba seso ka ba ngalayo pan penshan ba ka jingkren ka jinga ha ka to ka jingalam pai ba ka balong hapo penosla kali ka jingtmu ban penshai ki pai ba bar lapan pauru haki bangin don kono ko jingtmu bangin keren persha you know ngim ko aru bangin kedokti ya kono ka channel leni ban single out kumbong hakten pareng hendrai ni kwa ban pensha yo pai ba nomor ka thong hi ka jingi kalong ni kwa ban pensha pai ba hakimat ke babon ke bangin ni keren ni dei ban pelong jingalang ni pensha pai ba ni kwa ban wan ra ya ta ka jingkala tebat ni smuthu ba kani ka jingal inti ka jing kanam long ka sup kanong ka jingal inti ka yan haba ni persya ka sarkar yan haba ni persya ki sengi beton ka sarkar but ni sngo ka de ka kamram jing ban ka dolinti ban pensya ka jimut ka jup ka jup pai ba u don kam ban long o basta o pai ba u don kam ban long u basian but u ba smuthu ban bisha ki eki khobor ki bade but ki eki khobor ki bamde ki eki khobor ki bishisha but ki eki khobor ki bam shisha dan mata ta kamen sim ka basung khiang ni kwa ban penshai ka jimut ka jipha pai ba bat ka jingkren ka junga na kren ru ya ka rukom long ka jinglong ka jingman leni ka ta ka tren ni ong ka te pharek ha ka perthei pro ko we ni osno ha ka re india ni osno ba ki we ki jalali teng wat ki news channel ki kren persha ki pen pa persha be bangi ni pher na ki we pa ki news channel bat ka don ka jing kan tho le se rai hangi haka banga kren ka tu ka sing na pen pau ba om tang ha ki ri ka perthei la ni hari india wat hangi ki don kita ki paid news bat ki fake news ka bamot pa ki pai ba kan hapan smuthu ni kwa ban hikai ki pai ba bat ngad ong ru ba hakiwi ki jela ki siu ri bisa ban pin mi khubor ka kentin ka banga penon kam hang tu ko ki don bat a bagan dalong kumta ka don kam normal ta pai ba banu basta ten maka dika kamram gaji mendangim la bangin siong bat ba ki khubor ki bemi kin shukut lo kum to namar ni smuthu ba kan nugo khubor ka bami ha ki pai ba ki yo ban puli la da dika khubor ka bailam bakala ki pai ba kan sha alam bakala tan maka tarang ngim ko ba ki pai ba kan sha alam bakala ki khubor ha ki kom ai khubor ba ni smuthu ba ka kini ki party ki beran ka leng ka sarkar lani wat ka sarkar ki pai khmat ya ka jinga linti ka jing ba ta ka jing kala ju ko por bat ngit ba ki basngap ha tu ka sngi ka jingkren ka ki osno sha bani klem ka loi no ni klem ong o baro ki lat pathai khobor ha ka chala ji lani kita ki ni klem kan tho kita ki mainstream media ni klem kan tho no marami kam don tang kita ki khobor ki bujudon pro ska ta na ru ki por msa ki lami kham ta man da ki lami skin ki private youtuber no ki ba phem na ban kamu nu la ban lung khobor la ban plak khobor te ka khobor ka bakum no kan ni show pai ba tengi na marga takadau ni sobre kamram jing ban hikai yu pai ba ban educate yu pai ba baru nganget balar ni sim ya kani ga jingkren ka janga kum ke ek ban yete kan long ru ke ek ba bha lare ki nungalam ki badon ha ka Shalom Press Club lani ki badon ki la pathai bor ki sim ka kum ke ek ban te nganget anum don manu ki badon ha ka la pathai bor ki ban ong ba em kum kata kamdon dan ha Meghalaya kamdon phimla ban nu jori ga Meghalaya ba ki we ki jala la kala don hakiwi ki ri jeng ka parthai la kala don hakri india ba kiwi ki jela le se kala ban poi ka por ba kata kala ban don hangi ta ka sarkar le se kala ban shimi ki sin jam ki lat ki linti kumno ban penon kam ya ka por ka chiki
kan adu bakan poi kepor le se pakilat patai kepor kinum no chu ban keren persya ika sorkar nama lagi keren persya ika sorkar le se kinum yo jingrap na sorkar hakadur jongki advertisement mo ki jing pen banapai ba ki belum ka jing kersyam ya ka jing trei ke jongki te kan poi kepor ka ba kita ki bam tho persya ika sorkar ki bam keren persya ika sorkar kin kamyo ika advertisement kin kamyo ika jingrap ka jing kersyam ika sorkar bat kita ki bam tho kan ika jing keren jingi kan pen perkhat ba wat ya ka sorkar bakan hap ban perkhat bangi upai pa ni start ni bisa bat ngin pe lagalong nagaleng jong sorkar lagalong nagaleng jungnu junu bakinum penon kam bakla ya kilat pathai kubor bat bakilat pathai kubor kin perking kin pe bak ek ek kubor ka baki ki anan ni skma kanong ka bante kanum de ka kubor ka ban yalam bakla nomor ka jingyeng ju kilat pathai kubor ka di ban aga jing tips ki pai ba katar ko de ka wi ka jingrap ka bangi ni tre ka bangi ni te kam ni tang ka kam ka jingi ki seng san perthai ka bangi la pan pen bhai ka jimu ka jip khat ju pai ba andri ki la pathai kubor ki don ni ka benta ka ba kraw ban sandur ni ka jimu ka jip khat ju pai ba dan mar kata karau ala yo pan pen snow haki no ngelam jo ka mepa bangim don ko nugo jingtmu ka bangim thau persya ino na preng gila thai kbor ngim kwa hiu kam dika kamram jingi ban single out dan ban kedokti ka nugo channel rei ai ba ka ek ba mi na ka to ka jingkan kan pen perkhat ini kumnu banginum ailat yeki kbor ki ba kum kita bakin ja bakin mi haka jalla ka jingi baka dika kamram ka jingi ru ba ni ngin hikai ki pai ba kam deka kamram jingi bangin kedo ya ginu ndring in chui kai pai ba khana bu pai ba bu puli unu khobor un pin sung nongre kan ni gam di ta sin kam ko ka banga nga kren haki snem ki bamen chwa ngala ju pin pau nga ju ngi ki pai ba ba phi puli ya ka kot khobor phim dei ban puli ko ba phi puli ya ka kot ba la ni ka kot niam phi puli phi ngai pe phi don kam ban pin sung ren phi don kam ban ti ya ka tolong nang nu ka ni ko khobor ka wan namar ka ni i ya ki ni ki sin tham tam ka jing khan kadang kawai ke jingja ke barang kendiat benai haka kadang kawai ke private youtuber ka pelak ya kawai ke jinglang ka bangilong po range kap but kai ka ba jahadin jongkata ka khubor ka baki pelak kalakta ya ka jingsno jo ginong lam snong kalakta ya ka jingsno jo ginong shong snong to but kalakta ru yang ngikum ka party ka ba ki brio jo ka party ke jingi ba ginong lam snong kin hapan ai ka khubor ban pensyai ba kamlong kum ba kami ya kata ka khubor telarani ni snap igini ke ya se upai ba ban syai lam bakla tidak ke jingkren ke jingi ki pai ba bakin long ki pai ba ki bastan banang ban bisa ngangi kan yarap upai ba unang ban bisa but ngakwa ro ban ong ha kani kapor abangi ngi kren kani ngim keno ya baro kita ki khobor ki badan ni ngi shu ai le se ka kenja jing mahami ki pai ba bakin sotho ka jing pen syai pai ba bakin sotho lupa but ngi kwa ro ban ong ki pai ba abangi kren ya kani ngim tho pat ban ong bangin pensyur yeki pai ba bakin syun yeki la pathai kubor tang bakin sian ndi bakin syun lani le sim ong namar baki kren persya lani tho persya tandon dakur kom perkhat ka basniu na kalian de jeki pai ba yeki nong tho kubor katar kan kamdi ke yeki ka bangi ni kwa bakan don ki pai ba ni kwa tam ki pai ba kin tip ka kubor ka bakum nu tang kata kana baki pai ba kan misai lam bakala ngim kwa ba kan don gun nu kur kom perkhat baki pai ba kin dom no de si namar ketika kamram jengki lat pathai kubor bagian ai kubor ketika kamram jengi ki bapuri bat ki basngap bangin pension nongrim ya ka kubor te lese ketika kamram baru lada kalong ka badai nakaliang ki beri ki bapniat ya ki media house la kalong ki editor la kalong ki publisher la ni kalong ki moh ki be don ka banta ban ya trade ki reporter bakin sungthuk bang kani kadi kaba ki pat ba mata kin bisa ke khobor kaba ki ai ka khobor kaba ki tho te kan penlong le si baladaron menu ki bidan dakur kom perkhat kaba bakla ban yalam bakla pa ba kin hapan perkhat arsian nang niskmat khnang ba ka eke ke bangin le la kalong na kaleng jing tum ka party le ni ta kalong na kaleng ju ki la pathai khobor ngin le ya ke bante ya ke jat benriu ngin le ke bante namta ya ke jimut ke jipakat jo pai ba magari ka kamram jingi bengin kren ban pini ban ngingit ba lingba kane ka jingja ka bumi le se kan pen long ini baro bengin don ke jingit kli manga tip le se ngala banong onum don munu ki badan hakala patai ke bor ki ban not ban ong ba em kam don pini ki nong tho kubon ni tho be ke bedi ban tho ngim jidon ka jing sha liang ngim jidon ka bakum kata tenre ai bakani kan pen perkhat ni kumno bangin ya nang ni skmat hakikam ki bangin ni trai but kanong ka jingkru am na kapta junu
mereka nak kerja kerku nam tak kipai ba kiba shane aki khobor kiba kiyo ding ba kilat pathai khobor bat kan nor ka buram nam ta kalat pathai khobor ha ka jala ka jungi hi ba kanum don ken ka bakum kata le si ba khanang banginam sha pinisri bat ki wei pat ki jala ki banar per India bat kiri jaka pathai te kan ni ka ek bangayo bani keren bat ki nongalam jong ka Meghalaya Editors and Publishers Association bat nge ba nangni shakmat ke kiam ki ba ngin trai kum ka party bat ki jing shakri ki ba kelat pathai ko khobor ke lam na kan ki khamba bat ru ngala banong ngamdon ko jing thu ko sniu le singala mandi way ni ke mandi ki pasmo khya bahaya ka jinge ka jong ki brio ki berada ki kam jong kalat pathai ko bor ngathai ki parlok ki bedon hakila pathai ko bor kinum klen badi ba arden balara hadu RC ne ka jinge jong ki po assembly manga sotho ka jinge ka baki kando te namar kata ke bangi kren kam de bangi kren da bangi thus ni we no bat kam nong ka bade ru le se ye kita ki nongelam ki bedon hakila pathai ko bor bakin sotho bakalai ka to ka jing kren ka junga te kini kan ka jingkwa ka janga bangan pen shai shiki pat ba bat shiki parlok ki beran ki la patai ko bor mana kalian ka jong baden kam dei ban on banga keno ya baro kam sila don ban oh baro kita ki la patai ko bor ni ki penwi ko bor ta yo sa kam dan ko beta hari ka jingkai ya ki bakum kita ki jinglong ki jingman ki baja ki ri jong ka patai hari India ban le sia ka jala ka jing